Ka Mawsynram Dorbar Shnong ka la ïoh ïa ka jingjop ha ka jingïakhun ban ym shah ïa ki riewngeit Hindu ban leit mane blei ha katei ka krem Mawjymbuin. Ka jingjop jong ka Dorbar Shnong Mawsynram ka dei hadien ba ki riewngeit Hindu ki la weng noh ïa lade ïa ka program yatra hapoh krem Mawjymbuin bad kiba la pyntip ruh hapoh ka ïing bishar ba don burom jong ka Meghalaya High Court. Ki nongïalam ka Dorbar Shnong Mawsynram ha ryngkat ruh u Muktiar u Bah Vijay Kynta mynta ka sngi ha ka 14 tarik u Nailar 2024 ki la leit biang sha ïing bishar ba don burom ka Meghalaya High Court ban ai ka jubab bad ha kane ka sngi ai ïa ka jubab ki riewngeit Hindu ki la weng noh ïa lade ïa ka program yatra ha ka krem Mawjymbuin. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u Bah Hiamdor uba dei u Assistant Rangbah Shnong ka Mawsynram u la ong ba ka Dorbar Shnong ka ïeng skhem ha ka nongrim ba ka krem Mawjymbuin ka dei ka jaka jngohkai ym ka jaka ban ïa mane blei jongno re jongno. Ka Dorbar Shnong Mawsynram ka pdiang ïa baroh ki nongwan jngohkai pyrthei ha katei ka krem Mawjymbuin hynrei ka shnong hi kam shah da lei lei ba katei ka krem kan dei ka jaka ban ïa mane blei, ong u Bah Hiamdor. Shuh shuh u la ong ruh ba ka shnong nangne shakhmat kan nang ïai pynbha ha kaba ïadei bad katei ka krem. Bad haba bynrap na ka liang u Bah Vijay Kynta uba dei u Muktiar u la pynpaw ba ka jingsngew sarong halor ka jingjop jong ka shnong Mawsynram da kaba pyntip ba ka shnong Mawsynram kan sa nang ïai pynbha nangne shakhmat ïa katei ka krem. Ta nga ngeit ba ka dei ka result kaba bha. Bad ba U Blei ruh u la sngap bad shah shkor ïa ka jingduwai jong ngi kum ki trai shnong Mawsynram bad ka jingduwai jong ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ba kawei na ki jaka kan ym leit shawei pat. Hynrei kan neh kan sah kum ka nongkynti ka jong ngi kaba ngi la ïoh naduh kulong kuma na ki mei tymmen pa tymmen ki jong ngi. Ngin bteng ban nang pynskhem ïa kane. Kum ka shnong nangne shakhmat ngin nang kham pynbha shuh shuh. Ngin nang kham pynbha shuh shuh ha kaba ïadei bad katei ka krem. Bad kane ka dei ka message kaba kmen tam ïa kum ka ri bad ka jaitbynriew kaba phai ïa kane ka result mynta ka sngi ka jingmih. Hynrei ngi sngewtynnat ba kitei hi kiba mut ban pynlong ïa kum kitei ki program ki la pyntip sha ka court mynta ka sngi hi ba ki la call off. Ngam kwah ban kren shibun sha phi mynta ïa mynta, hynrei nga dei ka dei beit tang ka jingjop. Khublei shibun na bynta jong phi ruh kiba ju pynphriang ïa ki khubor na ka liang jong ngi.